hadin cho ka jisha kam cho ka ki breu ki badan kti hak kam le bechat le dan bor ya ka we ka kenna arpo arsnam kabala sapriang online kine ki saungot ki shinrang ladan na padang jangki kumba arngot ki bla thmu ban phetto bat ki bla yoru ban phetto henre ki pulet cho ka te kanong ba Bangalore ki Clam Island ba ki la yo ban siat no ki te ki arngot na po kalbang bat ka kerteng jo kini ki arngot ki shinrang ki batmu ban phetto ki dei u ridoi bat usagar bat ki pulet jangka Bengaluru ki la yo ban kambiang ya kini ki arngot ki shinrang bat ki la ranoru ya ki sapo ki government hospital na ki hospital sarkar ki badan na po ka te kanong ba Bengaluru na bantaban ajing sumare kini ki arngot ki bala syasya bat kat kum ki lat pathai ku bor ba pher ki bala mi na po ka ri India jongi lai tho ba kini ki breu ki ba le dan bor ne kini ki breu baro ki dei na po ka ri Bangladesh henrai kat kum ki khubor ki bala sapriang ha kalangka North East India jongi par lai tho ba ka ne ka kenthai kala bandai na ki wei na pdang ki jilla ki badan ha po ka ne ka Thai North East India jongi bat yakini ki breu ki badan kti la yo ban kem no ha kateka sngi ar pnyau tarik ubnai me usnam arajar ar wei hadin ba kaneka Assam police dan ki pulit cak Assam kila share yakini ki data syapang kini ki breu ki bala let dan bor ya kawe ka kena arpo arsnam par hadin cak jingye i lan ka jing sapriang cak kaneka dorling ba kateka Assam police ki pulit cak nong ba Bengaluru kila kloy ban le kam bat kila yor ban kem sisnan yakite ki henry ki pulit jangka Bengaluru hadu mentamane kidang le investigate lane kidang wat bnia ban pensisha ba menno kateka jingjia kalajia bar hae ka jaka ha ka ba kine ki breu kila yo ban ring video bar ba pet ya kane ka khubor ka bala miling ba kateka talang khubor di North East today kalai tho ba kine ki khasi student union lane KSU kila thoy ka sithi show Amit Shah bandawai ka jimbuchtam ya kine ki breu bala ladan bor ya kane ka kena bad tharai kan ka kena ka bala shale dan bor imat kala bandai ka khasi bad amsham la tip tikna do mentamane namar ki pulit ka Bengaluru ki klempat pentik kena shushu rulai tho bakane ka video menta kala sapriang sah po kari Bangladesh bad u deputy commissioner choteka nang ba Dhaka ka badai po kari Bangladesh ulapha iki pulit chokateka nang ba Dhaka baken lek kenra lan le wat benia hapo kateka nang ba Dhaka yo dan ki bre ki ba dan kti hakum kane ka kam khai patang ha ka bai dei bat ki breu bat une deputy commissioner ulai tho baki pulet chaka Dhakaru kliyo ban kam yo we breu badan kti halor kan ka kam khai bi an ya ki breu lan ki kinaret na ka we kari shaka we kari